India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Presiden ke Amerika Donald Trump hakasngi ningkong ula ong baka US khadu khadwai kala don ya kejingate bat ka apps jong ka China ka badai ka TikTok. Trump habaya kren bat kinong to kubor hakaswa ban le cha UK ula ong ba ulsa ya kren bat presiden ka China Xi Jinping. Ngidon kejingate halor ka TikTok ngalapoi sya kejingate bat ka China. Ngan let ban ya kren bat presiden Xi haki khendiat sngi banwan ban penting kena ya baro. Ulaong lapoi sya kejingate hapdeng ke sarkar Trump bat ka China ban penne e ka TikTok ban trekam ha Amerika lapen bena ki he sarkar ha ka sngining kong ka bapen kot ye kejing persang ka balane da kisnam ka balas dang ha ka samoy trekam baning kong jong Trump ong ka khubor jong ka CNN usambut platingka jong ka US Scott Bezet ulayatu balala banyasoy ya ka frameworks agreement bat Trump unsaya kren bat unong yalam jong ka China Xi Jinping hakasngi palai ban penkut ya kate kejingyate kular bat kejingya kren kalong kejing sedang jong kejingya kendu hapdeng Trump bat Xi ka babaro aliang mamla kilawat labun benai la ong ki he jong ka US hakasngi ningkong hadin balapan benai ya ka frameworks plan